Welcome to KBM Review. Kane ke episode ke bamenta ngin ya page ya ke benta ke baar jong ke so series. Ya kane ke film la release house name Hajar San ke bamut tang hadin shis name balami ke benta ke banengkong hi. Ya ke benta ke banengkong la direct da James Wan. Hadin kata uklem direct shoot ya kane ke series. Ula bunkam no haki weki projects ki jong u. Na kata kadau ya kane ke benta ke baar la direct no da Darren Lynn Boseman. Ladangi ong baka so franchise kalong kumba kalong menta day tang na kajing tre si Tom ka jong Boseman de kam day ka babakla. Ha ka benta ka banengkong ka credits ka let siya James Wan bat Lee Whannell. Hadin kine baro arngot kila ino ya kane ka franchise. Bat la shimti no ya ka da Darren Lynn Boseman. Baro ki so film ki bala pau bat ki bala yat yobha ki de ki bala direct da Boseman kum ka so 2 so 3 bat ka so 4 bat ka benta ka bakhandai ru ya ka ba on sa release no mentahi usnem Hajar Arpoway la direct da Boseman hi ya ka script jong kane ka film ru la tho da Boseman Henry Lee Whannell ru ula pen kala kato kat ne ya ka script bun ki baya perkat baya ka so franchise la shna da James Wan Henry kane kamdai ka jing shisha namar James Wan ula shna tang ya ka benta ka banengkong ya ka film so 2 la ju ong ru ka greatest of all movie sequel kani ka long ka bakam ya yo shushu ban ya ka benta ka banengkong ru bat ha ka jing yo nong ru kala yo nong kambun sha ha ba yo nujor bat ka benta ka banengkong ha ka benta ka banengkong ngila tip bau jigsaw ulong ubreu bakumno Henry ha ka ne ka benta ka ba arpat pin ya tip kumno ukla sha jigsaw ha ka bakut jong ka ne ka video ngin saya keren sha phang ka ne bat ngan ya thuru ya ki interesting facts ha ka ba ya day bat ka ne ka film kumbanga jule haman lagi episode de klem dapan slam show tongin ya paino shaka story jong kane ka film ha ka bas dang jong ka film ngi yo i ya uni ubreu ubakarteng Michael Marks ubarang sakut ha ka trap jong jigsaw kane ka trap ka karteng ka Death Mask kane ka long inspired na ka Iron Maiden ya ka baju pendon kam ha ka 19th century kata ka day na ka benta ka full body Henry kane ka trap jong jigsaw pat ka day tang na ka benta ka durkmat haba page ya kane ka trap nga tharai pila ya sngotu hi ba ondal akut kapor kane kan sange no bat ka dur jong Michael ru kanom long shu kum kalong menta Henry bale ba Michael ula poi hang ne namar ba ude informa jong ki pulit ude baju sentiat ya ki breu bat pitip hi ba jigsaw ju sngotenat ya kum kita ki jat breu la play ya ka we ka video ha ka TV ka bala don hakmat jong ha kata ka video Ladon Billy bat ula keren ya ke world famous dialogue ka jong I want to play a game. Hadin kata ula yatu ya ki rules jong kane ka game. Michael udon satang kandiat porhi ba pli ya kata ka trap. La day ban pli ya ka da uwe ushabi bat Michael uhab ban wat ya uta ushabi. Kumba pila ya tip hi ba jigsaw uju ailat sashisien pat ya baro. Nakata kadau Billy ula aihin ya Michael uta ushabi udon hapok kikmat ki jong uhi kadau bala buri ya uta ushabi hapok kikmat kadai na kadau ba uju song tenat ban pej lorni dakine kikmat ya kakam jong kiwei bat menta uhab ban klong no ya kata kakmat ban yo like em kapor jong kala sedang menta Henry sngonut ban klong ya la ka jong kakmat na kata kadau ula hab ban yap no haka benta ka banengkong ngala dep ya thu ya pi baha baro ki franchise jong kane ka film la pen i ya ki jing torture ki ba ima bar ki ba ishar kai hadu kata kane ka de ka nuksa hadien kata ngila yo i ya detective Eric Matthews ba upoi ha ka crime scene la khot ya une da ka detective Alison Carey ya ka bangila dep yo i ha ka benta ka banengkong ba ka ya trailang bat detective Tab bat detective Singh ya ka case jong jigsaw bat mentaru kadang trehi kumbangi yo i hakane ka crime scene hakabala yap Michael Marks la khot ya Eric hangta namar ba Michael ude unong ai khubor jong une Henry kamdei tang nakata kadau la don ru kawai ka message ya Eric hangta ka baong look close detective Matthews ka bamut jigsaw ukwa ba Eric undon hakane ka case bat jigsaw ukwa ru ba Eric un pej bnia bha ya kane ka case katei ka message kala penleng a pen pisa bha ya Eric ula perkat bahasa pangkane bat kaddu ula yo ya kawai ka clue ha kata ka trap balayap Michael
la don ka shop jong ka Wilson Steel Company ka ba mod ya kata ka trap la shna da ka ni ka company u Eric u klem pen slam shoe ula ya lam lang ya ka SWAT team bat ula poi ha kata ka factory haba ula poi hang ta u yo i ba u jigsaw udang bam jing bam kata ka mod don ka ka plan jong u jigsaw hang ni namar ngitip hi ba u jigsaw umdei u babiet ka SWAT team kala tur suki syakmat bat kila ya kendu ya u bili u balawan ban pentut ya ki bat ula le ru ya ki kam ki bakan sha bun ki officer kila ya mensaw haba kila ngat ha ka electric trap hang ni kila ya sngotu bakata ka factory barok ka wehi kalong kum ka trap kita ki we ki officer pat kila nang tur bat kila poisuk syaka jaka ka ba kila temu ban lek bat hangta kila kendu ya jigsaw u barang syong aram jai ki pulit kila pendai handcuff yu bat usha bet nrei hato kalong ka basuk mo ban syukem suk ya jigsaw kumni Haswa bakin ya lam no ya jigsaw nangta ula ong yaki bakin check ya kawai ka kamera ka badon hangta haba kila let page ha kata ka kamera kila ya kendit lut namar ki shem bala don shibun ki monitor ha ka bala pen i ya ka live telecast bat kata ka live telecast ka de jong ki breu ki bala sakut ha ka ni ka game jong jigsaw mentang yo i ba u Eric ula sedang kuslai namar ukun jong u Daniel ru u ya don benta ha ka ni ka game kani kadai ka plan jong jigsaw ban pha wan ya u Eric syakani ka jaka u Eric ula bitar hi lab haba u yo i ya ukun jong u ba u sakut hangta u keli ya jigsaw balai ba u le kumne hanrei jigsaw jubab ya kata ka jingkeli ka jong u ula jubab penban ya ka ka ba u Eric u don kamba ban tip u ya tu baha ka jaka ka bala set ya ukun jong u la pelaj daki kenja gas ki balong bi batang hapo arkenta ki basya set hangta kin sayap no u Eric ula ngap jar haba u yo sngo ya kata hanrei jigsaw u ong ye u ba u kun jong u don haka jaka ka balong safe ngi yo iru ya ka timer ka bala abu hangta ya ka bala set tang arkenta hi u Eric ula nang kuslai haba u yo i ya kita hanrei ki bakham kuslai shu ki dei ki ne ki bala sya set haka ne ka guest house kini ki dei u Xavier u Jonas u Gus ka Laura ka Ellison u Obi rengkat bat u Daniel la don rusa kawai ke kentai hangta ka bala yap ler kini ki lamat ye ki jing kumba baro ki victims jong u jigsaw ki jumat kim tip ki ya don hae bat kumno ki ya poi syakata ka jaka om don hiru ki ba itu iwe ya iwe ki don shibun ki jing keli ha ki jingmut jing perkhat ki jongki kata ka kentai ka bala yap ler hangta kala khino ban aya ka jubab ya ki jing keli ki jongki kala ki tik kumba u jigsaw ula ki ha ka benta ka banengkong naka daw baka Amanda kala tip lupa ya ki rules jong kane ka game kala sedang banwat ya ki clues bat kala lap ya ka wai ka tip recorder ha kata ka tip la yo sngow ya ki jingkren jong u jigsaw ba udang bata ya ki rules jong kata ka game u ong baka jingkhang jong kane ka yeng kan sapli hi dalade hadin lai kenta hanrei kine baro kin saya yap no tang hapo ar kenta hi naka daw jong kata ka gas ka balong bi hanrei kila ruban lai im nakata ka gas namar la buri ya shibun ki antidote ki bala ban yada ya ki nakata ka gas hapo jong kata ka yeng bat uwe u antidote u don hakata ka safe ka bahakmat jong ki hi u jigsaw u ong baka combination jong kata ka safe ka don haki jabing ki jong pi hi u ong ru anda pila ya sngotu ba pia long common haka ka liang hangta pin satip ru ba balai pia poi hang ni bat ka clue jong kani ka don halendet jong u ek Xavier ula persyang ban pli ya kata ka jingkang dau tau shabi at u gas ba pli ula shuyap khamaka namar la don ka wai ka trap halendet jong kata ka jingkang ka ba kerten ka magnum eye hole de hang ne ken kisas dang ban shimkia ya ki jingkran jong u jigsaw ka rule ka ba hakmat haka game jong u jigsaw ka long ba baro ki hab ban but ki rules menta kila nang bun shu ki jingkeli ki jongki ka Amanda ka bade ka ex contestant bat ka nong job kala jubab lut ya ki jingkeli ki jongki u Eric ula let sha u jigsaw bat ula keli ya u ba u kwa ayu u jigsaw pat u ong ba u kwa ban ya kren private bat u para marwe u Eric don lat shu da kumwai pat kumta ula ko ngu ya ka jing ong jong u jigsaw u perkhat ru bakat ba udang ya kren slam bat u jigsaw kindang yo lat ban track ya ka location jong kata ka yeng ha ka bala set ya kita ki breu u Eric ula le shong hajan jong u jigsaw bat u jigsaw u ong ye u ba u kwa ban ye le kai ka wai ka game bat ki rules ru ki long ki basuk ba u Eric u hab ban shu shong bat ngap ya ki jingkran jong u jigsaw knang ba u Daniel un light na kata ka jing pen shitom
U jigsaw ula sedang ban keren hangta. Uong baka kerteng jigsaw kamdai ke bangabu dalade. Kata kadai ke kerteng ke bala ai yanga daki pulit bat ki media. Uju say no ya kawai ke peace na ki victims ki jong u namar ba kawai ke peace kala jak lupa na po jong ki. Bat kata kadai ke survival instinct. Kim sngutu ya ka dor jong ka jing im. Hang ne u jigsaw udang peteng ya ka jingkren ka jong u. Hang ne pat ngi yoi baki ne kidang ya bun kam ka wat clues. Kendit-kendit ka jingkang hang ta kala plihi dalade. Kita barok kila ya mi bat kila ya poi ha main exit. Hanrei kilap ban bala dep sil ya ka. Kim la ban ya mi syabar. Na kata kadau kila sedang ban ya wat ya utau antidote. Kalora kala lap ya kawai ke secret door ka bapoi sya basement. Kita barok kila ya lech po basement bat kila lap ya kawai ke tip ha ka kerteng jong uobi. Haba ki play ya kata ka tip ki yo jing tip ba uobi udai u criminal bat dei uobi hi bala kidnap bat ubala wanra ya ki hangta. La don kawai ke trap ka ba he bha hajan jong ki. Ka kerteng jong kane ka trap ka dei the furnace. Kata ka longkum ka oven ka ba he bha. Hapo jong kata la don arteli ki antidote. Uwei udai na ka benta jong uobi namar ula yarap ya ujikso da ka ba kidnap ya kita barok. Bat uwei pat ula ban ai yano kat ba umon. Hanrei hab ban siu da ka dorpat. Haka lain ka ba khaddu ujikso uong. Haba pidon hapo dujong tang usoitan hi ubala ban yarap ya pi. Hadin bala dep sngap ya kata katip kilakan mau badai uobi ubala kidnap ya ki. Uobi ru umlen ya kata. Dei mauhi ubala kidnap ya ki baro. Hanrei ujikso ula set lang ya uru bat kita. Mentah kim don porsyu ban yanya. Uobi ula lit shim ya utau antidote na kata katrap. Hadin bala dep shim uwei usirinj. Ula mut ban shim biang saya utau uwei pat. Hanrei ka jingkang kala khang hi bat la me ka ding hang tan. Kum uobi ula ingkong hakmat jong kita borok rengkat bat kita ki antidote aruli. Hang ne ujikso ukwa ba uobi un shim tang ya usirin selejong. Hang ne pat ujikso u yathu ya u erik ba kumno ukla jikso. Haba u doktor ula yathu ya u ba unom nim slam shu. Usngo ba ka perthai kala dum hingai kaliang. Ka met jong u kala la ban sha ya ka jing tenra jong ka kali. Hang ta usngo tu kat ba udang im dei ban pleno ya la ka jong ka jing im ula rai ban le ka babha na ka banta jong ki we bat udang le ya katahi udang pensngo tu ya ki breu ki ba pleno ya la ka jong ka jing im syapang ka jing koridor jong ka jing im breu kini kila lap biang saya ka we ka kamera maria plihi ya ka jingkang ka taimar ka bala pendai hang ta kala sedang yai no la don ka we ka tiep na ka banta jong usevia ha kata ka kamera. Patang syukut ke por ke bala abu ha utau timer kata ke jingkang ru kan sakang permanen no. Haswa ban kut no ke por. Usevier uhab ban wat ya ushabi jong kata ke jingkang bat ushabi udon hapok ke wai ketliu ke bala dap daki sirin sudah. Usevier udon por setang arminit. Udon kam ya u antidote. Bat ula bread ya ka hapok kata ketliu. Ka amanda kala linear bat ka wat artat ya utau ushabi. Kala syadung nakti hakita ki sirinj. Henry kala yo pat ya ushabi. Hang nepat ngi yoi ba u Eric ula kulmar kli haba usngap ya ki jingkran jong ujikso. Ujikso ula kren ya u kabala kampen kuslai shushu ya u. Uong ba kita ki breu ki basya set lang bat u Daniel Baro. Kide ki breu ya ki ba u Eric hi ula pash pojil. Uong ba kita ki breu ki basya set lang bat u Daniel Baro. Kide ki breu ya ki ba u Eric ula pen poi shajil. Bat lada kitip ya kata kinsa penyap no ya u Daniel. Haswa ba un yap da kata ke gas. U Eric ula tension sebab palat haba ula tip ya kata. Hanrei umla menle Hang ni baro kila ya pra la kejong bat kidang ya wat ya kita ki antidote. U Xavier ula lej biang syakata ka safe. Bat hangta ula notice bat ula sngutu ya ka clue jong u jigsaw. U yoi bala don uwei u number harendang jong u gas. Ya u bala thok da urong saw. Mentah u Xavier ula sngutu lut ba u hab ban check ya urendang jong baro bat ula sedang nengkong na u Jonas ula penyap ya u Jonas bat ula pe ya uta u number jong u hadin kata ula lej wat ya kita ki weiru kila ya kulmar jing mutlut hanrei kila lapat ya kawai ke clue bat uta u de u X mark halendet jong uta u X mark kila lap ya kawai ke dur hakabala don u Daniel bat u Eric hang ne kila ya tip no ba u Daniel u de u khun jong uta u bala thep ya ki hapo jail. Haswa bakin ong ya u Daniel kalora kala dukut unsiam bat kala yap no
bat kila yoi ya kalawai ka jongki hapo jongka na kata kadau kila ya pelet jingmut hakaban wat ya kita ki antidote ka Ellison ru kala yaj no la ka jong hakata hi kapor u Xavier ru ula poi hangta ka Amanda bat u Daniel kila pet no nangta u Eric pat udang pet ya kita haka monitor pat skola asyasyu ula lej ha u jigsaw bat ula inquiry ya u kumbaju lek ki pulit hadin bala syashok palat u jigsaw ula menjur ban yalam ya u Eric sya u Daniel nreitang ya u marwehi om ya ki ki pulit u Eric u kwa ban pelaj im ya u Daniel na kata kadau ula lej no bat u jigsaw mar ya mi hi kini nangta ka squad team kala la ban track ya ka location jong kata ka yeng bat kila ya mi no nangta ban ya lej sya kata ka yeng hangne ka Ellison kala poi ha ka wei ka kamera ha ka bala don ka wei ka trap bat hapo kata ka trap la don ru u wei u antidote la don ru sa ka wei ka tiep hangta hanrei ka Ellison kam don interest ban ngap ya kata ka tiep kala prung no da kikti ha kata ka trap bat hangne ka sngup thu bakala sya bapalat na markam la syu ban se ya kikti bat kala linear hangta habala yos ngau ya ka jing linear ka jongka u Xavier ru u lawan point no hangta ula pet ya u number harendang jongka bat ula ino ya ka hangta ban yap jenjar marwei ula lej bet sya kata ka save mereka Amanda bat u Daniel kila dep khang lupa ya ki jingkhang jong kata ka kamera ka Amanda kala yoi badon kawai ka jingkhang secret hapo jong kata ka save kila penkenria ya kata ka save hanrei la dep lock ya kata ka jingkhang bat ya ushabi kila dep yo lupa u Daniel u kan mau ba u tau shabi ula don hau Jonas ula klok ya ki plagi jong u bat ula lap ya u tau shabi haswa ba u Xavier un wan rung hangta hapo kini arngot kila pet no nangta hangni pat ngi yoi ba u jigsaw udang wan ya lam yu Eric syakane ka yeng bat u ong the last house on the left kila ya poi hakata ka yeng haswa ban rung syapo u jigsaw ula ai u wei u shabi ha u Eric bat u ong ba men sadon kam ya uni u Daniel bat ka Amanda pat kila ya poi hakane ka bathroom kane ka dei ka ju ka bathroom hakabala set ya u Adam bat u Dr. Gordon ka met yap jong u Adam bat u Zep ru kadang don sa hangta bat ka kejat jong u Dr. Gordon ru kadang don sa hangta ya ka ba ula ot hi da ka kurat hang ne ngila tip no bala jia ayu ya u Adam u Xavier ru ula but nadin jongki bat ula poi hangta u yoi ba u Daniel ula yap menta u hab ban penyap satang ya ka Amanda hanrei ka Amanda ko ong yu lada pi penyap no yanga kumno pintip ya u number u badon harendang jongpi u Xavier syam la perkhat lupa ya kata bat don por hiru ban perkhat na kata kadau ula pen ino da ka kam ula ot hi ya kadok na rendang jong u bat ula yoi ya u number la jong na kata kadau don kam syu ya ka Amanda ula tur syakmat ban penyap ya ka ha kata hi kapor u Daniel ula yang kensan bat ula ot na rendang jong u da kata ka ju ka kurat ka ba u doktor ula ot ya la ka jong ka kejat u Eric ru ula poi hapok kane ka tunnel bat kata ka SWAT team ru kala poi ha kata ka yeng Andre ka Amanda kamla ban yoi ya ki hakita ki monitors hangta ki yoi bakata ka video kam dei ka live telecast ka dei ka recorded footage ka bamot kita ki jingjia baro hapok jong kata ka yeng ki dei ki bala dep jia mensyua kaniru ka dei ka wei ka twist ya kata ka video footage la play na kata ka yeng ka bala ya poi ka SWAT team kat baka jingjia ka basi syapat kala jia ha ka wei pat ka yeng ka bamot u Eric ru udon sya ka wei pat ka yeng ma uru ula poi ha kata ka bathroom bat ula lap tang ya ka mat yap jong u Xavier hangta u Eric ula yoi ya ka wei ka mat yap hapo bathtub udang perkhat baka dei ka mat jong u Daniel kumta ula lej pej hajan ban penthi kena bat ngi yoi bat dei da uta u badeng pig mask ula inject ya u Eric da u injection u ban penyap ler u timer u balabu ha ka jaka jong u jigsaw ru ula kut no bat ka save ka badon hangta kala pelihi hangta ngi yoi badon u Daniel kata kamut u jigsaw u kren ya ka badei ya u Eric ba u dei ban shu shongkop bat ngap ya ki jingkran jong u jigsaw kenang ba u Eric un long save bun sien u jigsaw ula ai hin ya u Eric ba u Daniel u don ha ka jaka ka balong save bat ha ka jing shisharu u Daniel u don hapo jong ka save hi kaniru ka dei ka wei ka twist haba u Daniel u don hangni te u jigsaw ula ya lam sha ya u Eric u jigsaw ula le game lupa bat u Eric hanrei u Eric ula sha rem no hakata ka game namar ba u klem ngap ya ka jingkran jong u jigsaw ula wan ya lam ya u shane ban penshitom ya u nakadaw ba ula rem hakata ka game u Eric ula kendit benreu bat u syam ya lede ba ula sha te da u kenjri hangta hapo bathroom
La don ru kawai ka tip recorder hangta. Ula play yaka. Nrei ujikso uklem kren hangta. Uyo sngo bakadei ka sur kentei ka bakren. Bat kata kadei ka Amanda. Hooj, kane kadei ka major twist jong kane ka film. U Eric ula pengat da ka false charge ka Amanda. Bat kala syak set jail. Bat dei hang ne kala sedang bandit drugs biang. Na kata ka daw, ujikso ula trap yaka. Haka por baka Amanda kala job yaka game jong ujikso. Kala yo yaka jing im ka bathamai. Bat kala IT no yala ka jong ka jing im ha ujikso. Kala pediang ya kum unong hikai ujongka. Kala don benta biang hakane ka game. Tang ban yo ban pelai im ya Daniel. Na kata ka daw, ni yo i yaka baka don bej bar Daniel. Ka Amanda kala don lupa antidote haka met ka jongka. Bat ka long ka badon kam man pelai im ya Daniel. Namar ba shom lale bakala ruem. La shu pendon kam ya Daniel hakane ka game. Tang ban yo trap ya Eric. Kade ka Amanda hi ka bala deng da ka pick mas. Bat ka bala inject penyap ler ya Eric hapok ka batap. Menta kayat hakalenti ka bayalam ujikso. Kenang ba kan la ban beteng ya kane ka kam. Hadin ka jingyap no jong ujikso. Bat hakane ka jingyat lenti ka jongka. Eric udai first test subject jongka. Bat ka kentien ka bakhadu ka bami na ka sentur ka jongka ka day game over. Thik kumbaju ong ujikso. Kala khang ya Eric hangta hapo bathroom. Bat kala lej no nangta. Ujikso ubarang syong habar ula arki haba uyos ngo ya ka jinglen yar jong Eric. Bat kane ka film ru kala kud no hang nehi. Ha ka bakut jong kane ka film. La don shibun kit twist. Henry nadu ka basdang hi ngila lap ya shibun ki twist hakane ka film. Nakata ka daw la ong bakani ka de ka perfect sequel. Bat la bu ya ka kham halor jong ka sowan. Haka liang jong ka khanaru khamla ka ne shibun ban ya ka benta ka banangkong. Ka budget jong ka ne ka film ka de $100 million. Bat ka total collection ka jong ka pat kala poi sya ka shispa $1.9 million. Ka balong khambun habayanu jor bat ka benta ka banangkong. La nominate ya Tobin Bell haka Best Villain Award kategori na ka benta jong kane ka film. Ka acting ka jong kum ujikso ka long unmatchable. La release ya kane ka film haki DVDs ha usnem arhajar ngrew. Bat hang taru kala break load ya ki records. La di hadu palak lai million copies ki DVDs. Ha kane ka film pila yo iru ya ka origin jong ujikso. Kumno uyo idea ban le ya kine bat balai ba ule. Ngila yo ya ki jubab ha kane ka film hi. Haka ju kepor ngiyo iru baladon ki bala sedang ban but ya ki dinjat ki jong ngila tip lupa nadu ka basdang baka Amanda kala ya tre bar ujikso namar haka por baka laki namadan ru kala ki kum ujikso hitik kani ka deitang ka jing sedang dang don sahanriu tuliki film haki bangin sayo i bangin satip kambania shushu syapang ujikso haka jing shisha ini ki klaim ya wat lot ya kita ki antidote namar kila lap tang santeli kadba makipat kia don haduh nyongun kalora kalayap no bat ya ujonas pat la penyap no da usevir ki klem yo hi ya antidote ujongki kaju jia kumne hi habangin pelejing mud bahaya ki rules te hang ne phila ya shai tharai ya ka story jong kane ka film mentangin ya phai shaki interesting facts jong kane ka film haka por badang shoot ya kane ka film ka Shawnee Smith kadang armet handrai ka klem ya thu ya noru syapang kane watang ya producer pat director ru ka klem ya thu hi ya kane ka film ru la shoot tang hapo ka wai ka building bat la ban pendep lut ya ka shooting tang hapo arpo san sngi hi haswa ban release ya kane ka film u bosman ula ai kerteng da ka desperate ya ka bat kata ka kerteng ka ya hab ha namar ba ngiyo i ba baro ki characters ki long desperate ba ha kane ka film hapo US bat Canada hadu mentaru kane ka de ka highest grossing saw film kani kadai ka film ka bakhaddu jong producer Greg Hoffman namar ula klat no ha December arhajarsan satang laingut hi ki actors jong ka first part ki bala ak biang ha kani ka second part bat kita ki day ujikso ka Amanda bat ka Allison actress ka bala ak kum ka Laura kala shimpor hadu san sngi ban pej pendep ya ka original film namar ba ka syaptieng palat ban pej kani ka film kala yo sans pa person ba kalong medically accurate kini kide kita ki interesting facts haka baya day bat kane ka film nga kermen ba pila sngo tenat ba ban pej yaka shen hi ngin saya shem biang haka wai pat ka episode kublai shibun